Ka Kiang Nangbah Government College Student Union man ha ka sngi Saitjaiñ ka la pynlong ïa ka Graduation Day na ka bynta ka Class of 2024 ha kaba da wan ban ïadon bynta kum u kongsan da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Sniawbhalang Dhar bad u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla da kaba ïadon ryngkat bad ka Principal ka Dr. M Blah bad ki khynnah pule bad ki nonghikai. U Sniawbhalang haba ai mynsiem ïa ki khynnah pule u la ong ba dei ma ki ba heh kyrdan ban ïa u, hynrei bad kata ruh u lah ban poi sha ka kyrdan ba u don mynta. U da ong ruh phim dei ban sngewkom ne wat ju ong bym don kam don jam ne wat ju peit tang ïa ka kam sorkar, namar haba ong kam, kam mut tang ïa ki kam sorkar. U da ong ruh ba ka kam sorkar hapoh ka jylla ka don tang 70,000 tylli, katba ki khynnah pule kiba la pyndep ïa ka jingpule puthi jong ki man la u snem ki don haduh 60,000 ne 70,000 ngut. U da ong ruh ba ka sorkar ka ïaleh katba lah ban sdang ïa kiba bun jait ki kam kum ka Prime Meghalaya CM-Elevate ban pynshlur ïa kito kiba kwah ban sdang ïa ki kam kiba la stad la tip ïa kiba la dep ïa ka pule puthi. Kumta wat nym duh jingkyrmen, tur beit shakhmat ha ka lynti kaba dei. U da ai nuksa ruh ïa u Mukesh Ambani ba u dei tang u khun jong uwei na ki nongtrei ha petrol pump, hynrei mynta u la kylla long uwei na kiba heh spah ha pyrthei. Bad u ai nuksa ruh ïa u Wailadmiki Shylla, mynshuwa u dei tang u nongrah file ïa u Sniawbhalang Dhar, hynrei mynta u la kylla long u MLA. Kumta kam long kaba eh ïa phi ruh ban long ki kingmaker ha kawei ka sngi. I leh u pynkom i, um ïoh khreh i ne. Lada nga wa dang, i ka dang bun heh kyrdan bha nga, man ha kane ka level. I u eh ïa phi u man bi ki wi ki leader sa ka wi tron ka sngi. Lada i pon wa sdang ïa ki, i da rem pon chon le. Pon chon le. I u chem dok i phylla dok, tang ka 12 bu dep da bun bu ïoh kurim. Bun ki wa ki college, em u tu, em ka wi ka man beng khynnah ïa nga na kono si ong sngewthuh ka pli mem phet, wan ka snga. Em u tu ka Women's College jo snga bi ha Shillong no. Ang ko ma te Women's College tu lai duk ki thai pun khon bem ai ne. No problem. Wa sngewsuk ko to wa chlur ko kulia nga te. Am to am te dong, am to. I byrtui ma college. Ta ham duh jingkyrmen. Ne ba al i metu dep i matric. Pyndep si ka 10 plus 2, lai si ka degree level. Always we should think that we are the fighter of this country. Lada u Mukesh Ambani u paw ïa u man u nongtheh petrol pump, man u billionaire sa ka pyrthei. Ïa u eh phi u man ki kingmaker ha ka wi tron ka sngi. Lada u ma Wailad, ha 2001, 2002, man u nongrah file ïa nga. Ka u bu ïa nga u ha ïa u assist ïa ka business. He is your honorable MLA today in this place. Ïa u eh. Lada u driver u Bah Haping, Bah John Deng u ju ïa kri u Bah Haping, man ïa u man u MLA, ïa u eh. You see, you and me, all of us. The problem with us, we always having a negative mindset in our mind. Especially because all of us, our eyes is with the government job. You see, the word job has got different meanings, not only government jobs. But as long as you think in the right direction, that is the most powerful weapon that you are having. You know very well, hardly now the government jobs, how many of us, how many government employee? Hardly 60, 70,000. And the pass out student every year, I think maybe in the whole state, maybe 60 or 70,000 approximately.